hadin bengi la yo iki bebun ki jing ai jing mot na ki kemi ki pa jong ki ni ki samla ki bapule ha ki ni ki school bat ki college kamtam ha ki nonggendong bat hasor ru kumjo te dakwe ki jing mot kum kaseng ila mentaka sengi lawan bania kendo ya u menteri badai kemi ya ka tenat pule putih bania keren batu ya ki kato kat ni ki mat kamat hi kebakongsan kalong nakabenta ban kenika awareness bat ka coaching career nakamtaki samla pule te ngi hapo apa dang ila bu ya kisan teli kimat kabaningkong ila kerpat ya u minister nakamenta ban set up lane ban bu ya kiniki career kaidan program haman laki school bat ki college hapo ka jelah hi bro kawai bat khamtam e hakiniki jaka nongkendong nangta ngila ai jing mudru ya u minister nakamenta ban ai ya jing ya ka training nakamenta kiniki nong hikai makiru kinla ban guide ya kiniki student lengba hakajaka ka haki school ki bapule la ni haki college ki bapule daki no hikai kelayo ka training ka babiang tikitla ban guide accordingly naman taki competitive exam baper la kalong ka state service bat kumjuro bat kenika central service nangta ngila kerparu ya minister naman ta ban bu ya kiniki ki quote ki journal ki lani ki quote ki lani magazine ki bedi bat kiniki competitive exam baper kumbang ala mention hagi teki competitive exam baper tengila kerpat minister haman laki college bat ki school di banbu iki quote ki biade bat kini competitive exam kentuk ki bat ki magazine kaba sau pedeng ila yakran ru nakamta ba government kan identify lani kaban kan penlong yakini ki test baper ke special annual test hakaba onla ban itu ya kasap kaba kini ki samla ki don kasap kaba mut hakaliang ke jing tebet jongki hak jing pule ke jongki khamtam na kabanta bakin la ban prepare ya ke exam kum kanuksa ki competitive exam kum ka JEE ka NEET bat ki wai ngalor kataru ngi ong ru yu minister ba ya ki bakum kini ki samla ki bakwa bak pen kre ki coaching namanta ki career kai namanta kini ki exam ba per competitive exam di ban ai ka scholarship na kabanta jongki hoit kedon kini ka scholarship baibam ma ka don kini ka baibam namanta ki samla pule katu kan ya la ka jong ringi ki kwa ban ai scholarship namanta ki samla ki bapen kre coaching namanta kini ki exam ba per namar fitip ban apiar ke JEE bat ka NEET ban pas ru kolong ka ba e let's say khamtam ru kam IES ru kolong ka ba e ban pas ban MCS ka state IPS kum ta teter tinggi don kam ban ai ka scholarship ka babiang na kamanta kini ki samla nang bekila ban pas na kamanta kini ki competitive exam ba per bat ngila ai jingmut ru ya minister ba un bu ya kini ki coaching center haman laki district bat ki block hapo ka jelahi bro ka wei te habangi pai hak bedi begini ke karier kaidan nak ngilayo ga jing pentip na minister bau layathu ba kadon kini ka project ka badi ka baki khot ka aspire imat ngila suthu bai kini la petrikam leng ba ka avenues te ngikwa ba kum kani ka project ka diban reach out syabaro ki school ringi suthu ya kani ka program on pelong tang haki district level ba ki buju pelong ka kam kala ban long ka kam namanta shibnai lane shitayo te ringi stress ba diban hikai ba nadu kidong hikai ka school diban tip ban ai ga jingnang ga jing tip habi dibir kini competitive exam lani ki career ki ba ki kwa ban pursu haka jing pule ga jongki te nakling jung yakini ki pai pada ki jingdawa ki jungi u laong ba un saya keren ba u chief minister nakamenta ban ya keren halor kini ki mat namar itu ba ya kum yakini ka aspire ru ya ka ba la pentri leng ba kini ka avenue ru ka ya leng ba u chief minister te uang ba yakini un saya keren ba u chief minister ban pej ban kmi hagbede ba kini ki kumno ban yo ini ka career kaidan namar kum ba kalong ya baro khot kini ki project ki ba pentri ka menta kam ya leng ba ka education department ndre ka ya leng ba ka office jo chief minister tenrei hakbari ban training ni kino hikairu an mar kadai ka pat ka jong i te ong insa wat jing tip ha mar ku isai ong ba isu ai nuksa ba kum habai dang school ma iru sai kuli kino hikai pikwa ban long ayu te henrei manta pada imtip la kadang don ne kam don te ong insa wat jing tip na ka department la kadang ya em kini kam la kam don ru te insa ya chakmat kenang ba isamla pule kin yo jing tip ka ba clear ka bede ba kene ka karier ka jongki